ka Government of Meghalaya lengba ka Office jong Deputy Commissioner East Kasihil ka District Selection Committee kalakot online application nagbanta ban pendam ye kini ki post ki baper ke balapan light lengba ka DSC East Kasihil Shillong te lakarpat ye ki candidates ki bakwa ban apply nagbanta ki te ki post kin subhaban late lengba ka official website jong ka eastkasihil.gov.in nakabanta kijing tip ki babnia ba nakabanta ka online application lapli nadu ka artarik u August ajar absaw but class date kande hadu ka artarik u September ajar absaw but nakabanta ka payment jong ka application fees kan kut hadu ka santarik September ajar absaw but hadin kata enam pediang syu bansiu ya ki application fees tela karpat ya ki candidates baro ki apply nagbanta kini ki post ki baper te pinsubha ban pendep ya ka application fees haswa kate ka santari September kini ki kita ki vacancies number of post kat kum ka reservation roster system jong usnem ajar apwar tingine page menta ka serial number 1 ka name of the post stenographer 3 nakabanta ki class 12 kende artili ki post but nakabanta ki graduate kindon light li ki post yang ne ki don arbanta ki class 12 but ki graduate la ban apply nakabanta ka post stenographer grade 3 so number of vacancies ki don santali category breakup of vacant posts kindon nakabanta ka unreserved kidon southly kasi jentia pat garo kandon kaway so ka pay level hangne ka salary kande ka pay level 8 as per revised pay structure but ka qualification nakabanta ban pandap ya ketika stenographer kande ya ki class 12 but ki graduate hakum juru but ka computer certificate ka serial number 2 ka name of the post the lower division assistant com typist ka number of vacancies hangne ka khambun kadon hadu arspa arpotli ki vacancies lane ki kam ki balai nakamta ki unreserved kadon tanglai potli nakamta ki khasi jentia bat garo kadon hadu chispa prapundutli ki number of post but nakamta ki wei pat de ki judge beriu ki don southli ki post but ka salary hangne kandi ka pay level 5 educational qualification nagbanta ketika post lower division assistant com typist kande eki candidates ke bala pendep ya ka matriculation lane class 10 hakum juru bat ka computer certificate lada pidon bat kumjuru bat ka typing speed ke bade lipo words per minute kata ka bamut phi de ban la ban type lipo content ha ka shi minute nagbanta ka serial number 3 can name of the post kade gram sevak both male and female and gram sevika tang ya ki male lane ki kentai kate ka gram sevak kade ya baro ar kata kishnang bat kentai kila ban apply na banta ka gram sevak ka total number of posts lane vacancies kade live khandai na banta gram sevak nriutli ki post na banta gram sevika ba nagamta ki categories unreserved namta gram sevak kadon riu nagamta gram sevika kadon iwei nagamta ki khasi jentia bat garo namta ka post gram sevak kadon live hoitli ki post nagamta gram sevika kadon santli ki post nagamta ki wei pada ki jaj benriu gram sevak kadon artli gram sevika nil so ka salary hangni ka di ka pay level 5 nagamta ka post gram sevak but gram sevika but ka educational qualification lane ka kerdan ka bapila ban apply na kamta kite baro atli ki vacancy post kadeya ki candidates lane ki applicants ki bala pendep ya ka SSLC pass lane matriculation ka serial number ka basaw ka name of the post ne kateng jong ki post ka bade stenographer number of vacancies number balai hangte ka de lightly ki post nang tagi kategori unreserved kawai kasi jentia bat garo kadon atali ka salary kandi ka pay level 4 bat ka class ka bapila ban apply na kabanta ka post stenographer kandi class 12 lane 10 plus 2 bat kumjuru kide bandon ya ka computer certificate nang taga serial number 5 name of the post driver
te kene kadi ke post driver te kadon hadu drup huitli ki post ki balai hapo ka DSC is Kasihil jong ke post driver te nakabenta ki kategori unreserved kadon khatwitli ki post ban nakabenta ki khasi jentia ban karo kadon hadu sanphotli ki post so ka salary hangne kadei ka pay level 3 ban ka qualification lane ka kardan ka bapila ban apply nakabenta ka post driver kadei class 8 pass ban kumjuru philei bandon ya ka valid driving license kabala issue lane ka ba phio longba ka district transport officer Tiban Shajiet Banlong driver lani nakmenta ka post driver pidon kam banle ya ka driving test hakum juru bat ka medical check up serial number bandriu ka number name of the post kadon ka enumerator ka total number of post ka dei lightly ka category hangne unreserved ka dei tang ar bat khasi jaintia garo kadon khatwe jeli ka salary ka dei pay level 2 but ka educational qualification ka kadan ka bapila ban apply na ka banta ka post enumerator ka de ya ki applicants ki bala pendep ya ka class 10 serial number 7 name of the post ka de forest guard name of vacancies ka don hadu san khna jali ki post ki balai na ka banta ka post forest guard category unreserved ka de tangphra khasi jentia garo sap khandai but kui ki judge review ka don atli ki post ka salary hangne ka de ya pay level 2 but ka qualification kan de ya ki bala pendep ya ka class 10 te kito ki de ki post ki ba pher but ki vacancies ki balai kat kum ki te ki post hapo ka DSC is Kasihil tingin page mata sa ka age limit lane karta ka ba phila ban apply na ka bancha ki te ki post ki applicants ki de bandap khat pras name hadu live post name but kandon ru ka age relaxation na ka banta jong ki scheduled tribes ka badai sans name te kata kamun khat pra du live sans name phidang la ban apply na ka banta ki te ki post ki ba pher but kumjuru ka don ka height na ka banta ki males ka badai cheese pa ru centimeter but na ka banta ki females ka don cheese pa san centimeter ka chest sangte ka badai nyo phu khandai centimeter na ka banta ki shenrang normal but 0.5 cm on expanded. Namta ki female pade new pu 100 cm normal but 0.05 cm on expanded. Namta ka minimum height for candidates belonging to scheduled tribes. Nagabanta jungi ki scheduled tribes pade ban apply nagabanta ki teki pus ka tang chispa san 4 centimeters but kumjuru nagabanta ki females ka tang chispa san centimeters. Shushu kandon ru ka physical test kabade jong ka walk lane kaba pya banyai hadu arpsan kilometers na kabanta ki shinrang but 100 kilometers na kabanta ki kentai but hidon kamban pendap ya kane ke jingyan ke jongpi katkum kini ki kilometers hapo saw kanta wanam sutu bakla ko ki applicants lane ki candidates kane ka height but ka chess kumjuru ka work ka de tangna banta ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply ya ka post serial number 7 kata ka bade jong ki forest guard tekin don kini ki criteria ki ba phi ban pandap ka serial number post ka ba pra ka bade jong ki post grade 4 ka total number of vacancies sangne ka don hadu south pa khat neutly ki post tekin don ki categories na kamta ki unreserved new fundutali nagabanta ki khasi jentia bat garo ki don lies pa lai politely ki number of posts but kindon ru ki special post nagabanta ki PWD candidates kindon antli ki post kawe nagabanta ki deaf kawe nagabanta ki locomotor ki ba te hard of hearing lane ki ba kalut ngila banong kawe ki post but kumjuru nagabanta ki wi ki judge benriu kata kum ki SC kadon pratali ki post ka pay level hangne nagabanta ka post grade 4 kadai ka salary ka pay level 1 ka educational qualification nagabanta kadai ka post grade 4 kandai yai ki applicants ki bala pendep ya ka class 6 sajrong kilala ban apply nagabanta kene ki post mentang ini page ya ka age limit habaro kini ki post te
na ka bata ban apply kita ki post ki baper phila ban page ya ka age limit lengba ka ni ka paragraph kata ka badai khat pra du lai par sinem but kunjuru kandon ka jing penjalan tata san sinem na ka bata ki st shu ya karta jung phi enshim kat kum ka date of birth lane ka matriculation certificate kandon ru ka reservation of vacancies the reservation vacancies is as per the existing reservation vacancies in service or posts under the state government of Meghalaya. Tikani ka reservation ka syongkat kum ka vacancies lain number of vacancies ka balap pelait number ka DSC ka nalor kita ki age limit but ka reservation of vacancies kan don hangni saka payment of application fees na ka banta ka application fees for scheduled tribes lane yangi ki scheduled tribes ki badai inapo state Meghalaya kan dai tang san pho tangka ka wi ka application forms but phila ban siu ya kani ka application fees lengba ka debit com ATM card net banking e-challan lane UPI but kumjuru ka payment via debit com ATM cards net banking cash payment at any branch of SBI ti phila ban siu da ka cash hapo ka State Bank of India. Shushu kumban penkan mau na kabanta ban siu ya ka application fees hadin ba phila de ban siu de kinu kilat kiba hangne la de pni te phia ban print out lane phia ban don ka copy halade ba phila de ban siu ya ka ne ka application fees khnang ba anda habadon kam hapo ka DSC phila ban pni da ka to ka receipt ba phila yo ba but kumjuru ba phila de ban siu na ka banta kiti ki post ba phi pendam ni pe menta kumno phin apply na ka banta kini ki post ki ba light hapo ka DSC is Kasihil Shillong kidon hane ka instruction ba phin pendam ya kiti ki post so phila ban page dalade khnang ba phin sutu ne phila ru ban comment hapo ki comment section below my videos kenang ba ngan tip lada phisem jing e kumno ban apply na kabata ki tegi post ngan hikai ru ya phi kumno ban hikai tanglong ba ka mobile phone te lada ki parlok lane ki applicants ki page yakane ki video jonga ki don jing thmu jing mut sisa ban apply dalade hi te subha ban comment hapo ki comment box section kenang ba ngan tip kumno ban hikai ya phi yo lese num don ki bakwa te pinsu bhaban comment lada don ki bakwa nang bangan hikai phi kumno ban apply tanglong ba ka mobile phone yo le se phi jingai ki cyber phimnang ban le computer te tanglong ba ka mobile phone ru kla biang ban apply na kunta ki te ki post ini page hangne lada phi de ki bathmai na banta ka ne ka DSC is Kasihil Shillong ya ban register shwaya lade da ka ba phi bu lane ai ya valid email ID kumjuru phya ban scan ya ka passport size harangkat bat ka signature ke jongpi ti hadin kata bisa submit bat bisa la ban apply na ka banta ki post ki balai hapo ka te ka office hadin ba phila de ban apply na ka banta ki post ki ba pp kwa kinsa IAP ya unique application code lane number jong ka application ti phya ban bu bhai ya uta number kenang ba hadin lani hagoi gasi inda phi lani ka office ka don kam phi ha ban pen I tanglong ba une u application code tikilala ban verify phi ba phila dep ban apply bat phila dep ban siu ya kate ka application fee ru ju te sobha ban tho bha bu bha ya une u application code ai ngakarpat ya ki candidates baro sachi sin nagaliang u server official channel karpat ya ki applicants baro phin sim ya kane ka kabu apply no lane late shiki cyber ki bajan ki jong phiru lada phimnang ban apply lengba ka mobile phone apply no shwa ban code kate katarik nama yo phin babe lada ki we ki yo ya kite ki kam ki balai nama ki datang ki post lane ki kam ki balai ya ki kerdan ki badang shopo kata nadu ki class 6 7 8 9 10 11 12 ru phila ban apply na ka banta kini ki post ki badang light hapo ka DSC is Kasihil Shillong
Tilada pidang day ki batmai leni ki new viewers support kani ka channel ka video ko jonga karpat red ya pi ba phin ya subha om tang ban shupet ya ka video ban snap ya ka jing batai ko jonga handai ba phin yarap ru yanga da ka ba phi like share ba subscribe na ka ba da ki jing tip ki ba benia ki bandang wan hakini ki singi umjuru ya ki employment news ki bandang wan tangkatahi ngai khublei phi baro khublei shibun